UMLE bat MDC Kamauhati constituency ba Charles Marngar ulalum lalang ki kli nong senshar snong nagabenta ki khat prat ligi snong ki badon haki benta khaput block 2 right nong tung banyakran bat ban sngam ki jing e na ki kli nong senshar snong halor ki lai ligi kampen roy kata baningkong habai dei ki jaka ai jing sumar hakaliang ka kwai ka khia baar hakaliang ka puli ka puthi bat ka balai habai dei bat ki agan wadi center ya kate ke jingalang la penlong haka snong jatalong haka ar penriu tari urisau ar hajar ar paulai haka ba baro ki kli nong senshar snong kila poi syakate ke jingalang bat la sakhi da ke jingdon lang ka kong pai dalin lingdo nong line ka badai ga DSEO ka papet ya katanat puli puthi haka distring ka kong heli sakhar ka badai ga DCPO ICDS umsning CNRD blong bat ka Dr. Emilia Telang kabadai ka Dr. Ayush na PHC Maulasnai. Nakaliang ki kli nong senshar snong haba kilapan pau bat pensongo pensengam yi ki jing e namar ka jing bombiang ki te ki lightly ki kampen roy hakmat ki te ki he sorkar bat hakmat unong mikman kilayatu haba yedei bat ka puli ka puthi ka long ka padang sadien bha syakite ki than hakaba hadu menta na ki khat prat li ki snong kidon kumban riu tili ki snong ki bampat don satya ki islam ai jingnang jingstan lani ki school bat ki wei pat ki badon ki dei tang ki LP school bat khambon pat ki dei ki school jong ki riu shimen lani private school bat ki school ki bala seng de ki balang bapher lani ki mission school bat ki bampat dei pat ki babet babiang handrei dang bun ki jingduna ha ki babun ki liang habai nujor bat ki wei pat ki school habai dei bat kaliang ka koi ka khia kumba prat li ki snong kimpat don ni ki asha ki badai khmi kirpang ya ka koi ka khia ha ki snong ki thau khamtam mi kilong kemi ki badang armen bat habai dei pat ba ki jaka ai jing sumar ki lapan pau bakala bu jing e shikat dei ki nong song snong ban pen poi ki bapang basitom syaka jaka ai jing sumar namar ki hab ban li ra shadu shaterso sub center kabadon ha ka snong terso kaba ki hab ban yai lengba na ka surok kabajot rathai hadu kata kaba kila ha banyai no lengba na kasnong maulasnai bat kala longpat kaba sngo jangai kumta kila sngo dei ban penhap no eki hapo ka maulasnai PHC habai dei pat baga jingduna ha maulasnai PHC kila yathu baga jing e kalong bahagate ka PHC la don tang iwe i MBBS doctor kumta la idon kam banbu sa u ne ka we MBBS doctor bat sakawe ru ki dawai ru kim da biang bha hakate ke PHC habai dei pat bagi agan wadi center kilayathu bahadu kumba khandai tili kisnong kim padon ki agan wadi center kumta namar kite ki jinge kisnong khaput nakaliang kite ki he sarkar kilakular bakin simkhia banle ka badon kam ban penbit penbiang no kham kloi ye kite ki jingduna baro bat kumju nakaliang nong mi khmat ru habakran skinong long khubor ulayathu bo un simkhia bat banyakran sikibor sarkar bat ban yai budin hadu benda pen urlong kita ki lai tili ki jingduna ha kita ki khat phra tili ki snong indai ka wei ka ba ni sem school jong ki e ka bang ya kendu mat ne ni so ke dram sibun e no lai mukra ka balawan nang ki lai mukra sadu ka diga jika ba kendong ban seng ki school kelas tengah nursery tiar kan lihat kita ngadu apa ngilap poe do kelas 10 ngilap har bat si patrik kira pas lagi kena de ka school ke chungi ke di school ke balap penyak ke balang ni par yo jirap nang nang nuru te ke wiru long ke school building pa kelas nahi hinre irun khat art li kelas kat art li kelas kat ba ke di classroom par ki tang hinre tali di kelas tu ia jing e ke school ke jing ba kalau penjustet pula kalau kim pala Nadai ibe inang ikai badai na kashnong step de ban krenshai lane ban yathu ipi halor ka jing long jong ka school ngada sempang do do kata amar ba ki khna school jonga hi kiba lada nga pediang ya ka jingwan ban shim ban room school ha ka school jonga ki lalong ki buon handai ngam la ban pediang ki namar ba nga ban suthu ya ka limit jonga
te ka condition jong ka school hi na du bas na du ka school building ru ka duna palan nama ba pila tibi shino kendong jong badan bak badan kini ki bagi don haklau di kisi ki don te kum ta hi ni la shuka cover up na ki badan shino te ban padiang ya ki khna ban rung ha ka school jong ha kum ka admission ki bon bhangam la shu ban padiang ki nama ba ki bon pala ki khna andre ka school building ba ka duna te ban kren le sha phang ki jinga rap kum ne kum tai kum ki uniform ngam pilati phi ka e ka ba la ja chani cha ki khabordar juni te ka uniform ro kadang duna bhana ta ki midday school ya midday scheme ro kim padan ni kita te tang kum tai nga pa ban pen pau ba tengah ada ibu no hikai ke school tengah kuat ke bania tu kama jompi ki ni nong tre la se nong yarap nong Christian jengi ban pin pe snelem ban nang ta school kam tang school jengi amrung idon school ngidon kawai ke school aseng kita school harus nam ahajar kendai gino hikai ngidon arngut andre gino hikai ngisiyo jisi babam malu mala kumpuang manor de bai sabon bang pniang ngidon arngut tega jinge ha school jingi ka pon ha nadu ipan khana ngidon ipan khana je school gino hikai ro ju kana school ka ju ka don kawai ka bagi khot omlet tabar bor khana chai ipan khana su nama dan jaga penkana, tega rung imdan, tega school ru, ka school susna mal tepat, nafsi, te dalam balak te, nakar pat epi ke bahalor, maban epi senelam, nada don gingarap na ninatai, tega school balong mentang, niyo mal jingsiu na jongka out of school, si, niyo jingsiu tambah hadu mentang, patio are, kanung mutuk kanung ai. Te hijau jingarap membala banda kabalang na balang ini terian tai ko beli ka report ka babun hi kisnong kimdon school kidon chipun kijing hakaliang jong ka puli ka puci dari ndeng la yokut bat ki neki rangba snong ki secretary snong hakani kijing yalang baikin tho ikta kijing ban roch ka office nang bangin ski buar ki bahalor te hot kadon ka long ka bas ngo san si siya hakari ke jungi dang don kisnong ki baki kun ki ksiu ki paradot parasnam ki jungi kim don ya ke school bakin len Blessbun. Ma'am nalor ka jing bam don ka school kumba philo ong sakiwe pa kijing namar ngitip kumba ki don ru ki bentas nong ki bala don lupai ka school ru andre kum kita pat ki kijing ka bagi penpau angki penpau ba ki don ki bela sedang ki private school andre kim la ban ya chekman namar ba kim la ban siu naka namar ki chu yakrong para nong chong snong kata kadika jing ka ba khmat ba ki thu ki la sedang rekim la ban ya chakman namar baki hap ban chu yakrong nakawai ke giang chakawai ke giang ngiru kidon ki school SSA ki bala don lupa shane ki kumpangi so lese ki penpau ke jing lese kum habede ka mid the meal la ne ke jing bam don ki no hikai ke jing don ki school building kum kini ma'am hatu ki don ke jing penpau na kalinga chungki ki don rei yakani ro ngan sa sim ka report na ki branch ki badai pet ya kini ki benta ki SSA ang sapan report no DMC nang tay kini ki badai ya ka midday meal ang sapan report no po SD SEO kumno kini ki ka midday meal ka penya kini ki school ki bala don lupa kendiat kensot kini ki caka kadon ka jing kerman ban boing gini ki jing kini ki thai an haba unomi khmat hi dal di ula chimkia but ula khot jingi sakani kijing yalang bat ngiwan hang niru da kijing kermen ba haba kibriu kisam jing ni treiru na kamta kijing jong kibriu ngin persyang ngamong bangila ndringin persyang bandra ikini kijing skipor ki bahalor bala ban yarap iki ban weng kijing kijongki ka kani kijing yalang ka bangi penbet ketpang ha kani kisingi ko menta nomor hoy na do bangi ada bani penbet nengkong bat hu MLE chungi kum nom smart ni laut ya kani kicing ka bangi kendu po kani kisnong ki beron po kani ka disputed area bahap po juga ni ka railung tung kalong ba
ni don kami ki di karoi kapar te ngile keren ngile slok tu bangin ngile ban penyo lut no ikini kisnong na kabenta ka akan wadi sentar nata kedekini ki Asya kunta terter tebat ba na kabenta kini ki school SSE ki ba kisnong paro mentang i ba ki ka SSE ka ayu ka ci kersian na kabenta ka cinang start ki kisnong terter tan marba kini ki bordar iri pat ngi iba kisnong ki ba bun teli kisnong ki bom padon ye ki school ki bom padon ye ka akan wodi ki padon ki Asya ki badai banyarak na kabenta ki ba pang ki bisdom entam na kabenta ki ni kintai ki ba ramat ki sim sisya ki ni ki Asya ye ki kli dan kalian cukup sencuk sim ye ka ni ka benta ban khot ha ka ni ka por ya UMLE bat ye ki ni ki department ki badai ha ka ni ka lan bakidi don rangkat tinggal ada bania penlong kini ke meeting lai keren sanibha baru ki romba snong lai poilut mene tinggal yo bania keren sanibha dapat ba ngi isi sya ba ka cing bentoi ke background na ko benta cukup meeting ke bengi yo ban penlong ni kan ka asli ke bengi don benta te baru ki romba snong lai shailut dapat ba ka cing pular bania trilang na kalian ka health department idon di doktor na po ka mo slide PSC dan kalian sungka ICDS ru idon di CDPO na po musning di laai kicing pular bangin ya trilang baik ini kami pen perlong ba i laong ru baya kenika ya kicing keren baro angin ra ya kicing thok keyboard lor nang ba kam perlong no ka cingong suki kalong ba bat kamtam na kalian sung MLE la keren ba kini kisnong kuberna ko badat kimde su ba bakin sa kun swet kumba hakisngi isnem ba ada tikane kedika rai ko ngisim hakani sngi ko menta ba kirong basnong baro kin perpoi kicing thok sintar sya ko office ko bela ka dei syapo syapo ICDS la ka dei syaka syapo PHC ko bade batki Asya kumot bakir basnong kin pha ki kerteng sung kibreu bat ya ka ya ki kor kisla cing kam baro tangkata he ketika rai ko ngisim kan sngi kita kidan lai teli ki benta ki bangi keren hoi kidan sibon ki jing ndrei benta ka sngi ki benta ki kong san ki bangi wan benta kidan lai teli ka banengkong ka dei ka bede ba ka pule ka puthi education department te haman hakani ki jing keren ki jing slok ka ba pelong yang nge bangin ya lombangi kendo ka dawba ka dei namar ba kidan kisnong ki bompat dan schoolers village hadu benta long ke wasong si babon pau tu lagi senam tang kawai kidan bon lagi senong kiba kim don ke school pule yang mereka seni telah kijon kiskor ngi yosngo le yathu ya kejing ka baki ya kendo kejing bom don ki school ka penlong kawan ra ya kejing saden ya kadong bak thai hakaba nak liang ka jongang la de ban yathu ban keren la de haru ka memorandum chau minister in charge of the education bat kumjuru kejing keren bau director of education kabaar kejing kendo kadai ye kisnong ki bala don school ro namar ba kidon kisnong ki bala yo SSA den rei ngiyo iba ki babun kejing ki bai kendo ka school building kam tam bat kiwai kejing don kam nila ekran ye ka mid day meal ka jingbam sngi ka bagi kena ki de banyo mentang sngi la yo ban discuss bon ki ka bai bat ka jingnang ka jing start ka pule puthi kababut nang ta ka jing ekran ka bangi ekran kadai ha wede ba ka health department health sector ka kot ka kya kumbalong hadu menta ususi banyu thu ba hadu kumba prata legisnong ki bompat don Asya hadu menta prata legisnong ki bompat don Asya de kalong ka jing ka ba krawi ki nong snong nomar ngiyo i ba ki babon ki snong ki don Asya ki yo banirap ki ba armen ye ki bapang ye ki basitom kendai gini kisnong ni iba kalau kejing dunong ka bakraw do ta na kejing bom don ki Asya
Dia mata kesengi ngila yo ban patha iki bakin le ban kam ban poi ki application sha ka office sha medical officer ban poi sha po district health medical officer bat kum juru bakin pha sha state government kata ka de wei bat kidan ru ki ban ta ka tu ka ni ha ka ba kidan kisnong jong inang ni kasop sentar ka de sha po terso kalentia kami hapsu de ba de ba kan ni ru ngila perkhat hi bang haban nei haban bishar banya haban pen haban pek ya ke population haban pek ya ki guidelines ka ki shan em man le kumta nang ba ban persop ya ki nong snong ki jongi ki badan ha ke gadang than te ka wai ki jing e ka mai kendo ka de bang ilawat jing tem ka de ke jing bom biang dawai apo ka PHC ki doktor bopli ding teng ha ba ki wan ki nong pang OPD ila tho slip bandai ila tho slip ka dawai ka badan ki kan ni ka de ka wai ka kajing e ka bagi pai ba jongi ki mat rei kajing sha ka don ka PHC yang ni kila dei ban sok ki pai ba ka jongi ke nakaliang jonga nga shimru ka kabu ban kerpat ya state government biang gi dawai ki da shin jongi shadow ki PHC nong kondong jongi si ki sub center nang ban ka kot ka khia kanon ra ya ka kot ka khia ya ki nong snong ban sok ki nong snong ki badan ka ne ka dong ba ka than ki jongi kawai pat gabanta ka bangi kran gade ka bayde ba ka social welfare department ICDS kidon bon kisnong gijongi hangni kimpat don yeki Anganwadi center kani gade ke jingdu nong ka bakra habana kaliang jong ka government kala pakre nakaliang jong ka government ka ju ai yeki jingbam aki Anganwadi center pat kidon ki workers kidon ki helper tangatan rei ki ai ru jing hikai kumno banang ban tho bantar ABCD ABKD ha ki tu ki Anganwadi center ki joki ki jing bom dan jong ni ki Anganwadi center kala don ra si sai ki jing du nong bakra ti kani ka de we ka mat ka bangilaya taisani ba ka bangilaya kran ba ha ka jing don lang CDPO la si ban nakalian jong i la ai ka jing tha ila ai ka jing hikai ki nong elam snong ki jongi kumno bantha yaki application yaki proposal hakaba kini kisnong gi bampat don Anganwadi center kide ban yono yaki Anganwadi center ke joki dengan scam bagani ke jing keduk dang sngi kanon ra yaki jing kala yakani kedong pathan ke jongi